isin pa ni ka por mentang adap da jing sungu you blay ya ka banga don pat hang ni khamat jong fi lam bagi screen ki jong fi la ka mobile ni ka TV ya ka ba fi yo i nga ha ka por pat ya ka ba fi yo sngoru ni ka jingkren ban nga kerpat ya fi khendiat snap ya ka ni ka jingkren ngai ka ni ka jingkren kan long ka jingker khu ya fi bolengi kren kan ni ka daw ka long bangim kwa ba fi pin nom tep ya ka ba ka ktien ka jong blay ka kular na ka menta jong fi ha ni ka ktien ka dan sibon ki jingkular ba ba fi tep yo diang ya jingker kuno blay finyo diang ya kata jing bahano blay maru blay bangi shakri ude blay basbun hagani ka ktien kadan shibon ki bahana ka banta jongi bade intangi pentip diai pentip sepi bad haba pitip am kalong ka jingker khu ba ka jing manto ya pihi tande intangi ki batip ka long lupa ka jingker khu tande intangi kwa ba chu set tang haladi ngim kwa ba chu tip tang haladi ringi kwa ba mapiru pentip lang ya kita ki ya ka blay ula da kren lupa lang ba ka ni ktien ya ka baula dep kular lupa leng ba ka ni ktien ka khoj ka don bor ka ju tadeng ta ki bari ki long ki jong blay ong Deuteronomy nong ba arf kundai de khot arf kundai ka long shisha ka bari ki jong try ki long ki bari tadeng tangim kwa ba kan chu sa ka bari Dai do ai ba ka ni ktien kan long ka balapen pau na ma sin balapen pau ye ni ktien ka dei na ka banta jong phi ba ka dei na ka banta ki khon ki jong phi ka dei ke jingker khu ye phi tong kwa an pule ni ka khot ha ni ka por menta kum ba ka long ni ka Deuteronomy ka long ba arf kundai ka khot ka arf kundai ka babel ka ong ni kita ki ru ki bari ki dei ki jong try bo blay jongi henry kita ki ru ya ki bala pen pau ki dei ki jongi bar ki khon jongi hala kerta bangin yo le ya ki ktien jong ne ke hukum baro tading ta ka bari ka dei ki jong blay bala dang ngingim batay ya ki ktien ki jong blay ka ktien jong blay kan shulong be ka bari ya fi finum sub thu finum tip heru bat kan shulong le no ai ki jingkular ki jong blay ki jing thmu ki jong blay na ka banta ka jim ki jong fi tading tangi pen pau yang ni ka ktien ki jong blay ya ka bari ka jong blay shapi kenang bahabala pen pau fi yo of yo ega jing shai of yo ya kata ka jing suk thu ba kata ka de ka jing ker khu ya phi ba de ki khon ki jong fi ba vinyo le ya ka tien jong ne ka hukum baro ba vinyo le ka ba mot ba vinyo ban le kmen ha kita ki baro ya ka ba try ulakular na ka mta jong fi ba ka de ta la fi snap ki tin jong blay na ka sngi na ka por kendiat pa kendiat ulan hangi kendiat hang tai kendiat berkum ta pinang yo kendiat pa kendiat ega jing ker khu no try bagi jingker khu apa pi pelang am kan lang shibon tadai kita nginget api snap yang ni ke kubor step kam tam na ski kendiat pa kendiat pagani ka ba jing pelang ga jompi ka ba kendiat pa kendiat ka jing ken show ba jompi kendiat pa kendiat kan dalong shisha ka spa ba na ka minta ka jim ga jompi tadai kita haba fi lek belal na fi lek tray mo kadai kata hab lek man ka ski ba pinyo diang ya kata ka tulop ne kata ka jing siu haba fi lek tray ba kum jo ka long ha fi snap ya ka tien ka jong blay ka don ka jing siu ka ba kraw ba kata ka jing siu ka long ndai tang ya ka ba ken jado andre blay unda ker khu wat ya kata ka ba ken jaman sim ka jong pi tadai ta ka ni ka ski ka ba manta nga kwa ban bu ya ka ni ka jing kren ya ka bangala ai kerteng wat do men sim utrai ula ban pen kala wat do men sim utrai ula ban pen kala kumno tading ta don apning jong fi ni ka por menta fi don ki jing ki ba kraw bila sakut sa ni ki jing le se la bon snem kalong kum ju le se ka jing dai ki jong fi ba uni tanga jong fi uni tanga fi lai et men shwab adin ta usdang ban kala jing long usdang ban le he usdang ban le don bor ba usdang ban le kiar le se ula ban le ka no ka jing le ru ya ka ba pitip ba kata ka jing le ju kam dai ka ba pen stunat fi pitip ru ba we don affair showai udan ka je dai ki wai ki kin thai bat kan ni am kala pen susi epi kala pen thang epi bat fila jukran ru ya kini mo bat habau pikran ya udom ban tim ban efi tala ban efi bule at ule phoi bat kumta haga jaka banang baha kanang sniu pen ban bat kala poi ru ka por mentam hi sngo kumba pinya divorce no abat pinya pelat no sanshing pinya tarkot tarsla no ban pelat no sendan nagata ka jinga dai pi snow bet ba kalasho pi snow bet kan ka jinga dai kala good pi snow bet kam poi shu shinu shanoro Nrenga kwa aban ong ni pi ka ni ka sngi ka bamenta
lada pinget ya kan ni ketien ni ka bang pen snow hapi lada pinget ya kan ni ketien bat bala tho ina ketien bat ya mensiam bala tho ina ketien udan ka bor pen kala ya ka jim ki jongfi tading ta u jisu u dei ma u bala ban pen kala nama dei ma u balong ketien bat dei ma u wi u balong kan ni ketien tading ta u dei ma u bala ban pen kala ya ka jing shem ke jongfi ya kan ni ka por ka bamenta bang kwa banong fi u dei u jisu ba pen kan mau ong ni the people play honest long ba khat ri good khat ba ar pho ong shisha ong phi bin yam fin nyaru en re ka put take and come in ma phi te fin snow si in re ka ta ka jing so si jong phi kan kala sha ka jing kemen u jisu ong pila ban so si menta pila ban yam fin nyar menta en re ong an pin kala ya ka ta ka jing so si ke jong phi sha ka jing kemen kalong thik ka khat bar phuai ong ka brio ba ka su phon ka don ka jing so si habala ka ja ka por jong ka en re andala khai tai kun kam ken mau shu ya ka pang ka shitom na mar ka jing kemen bala khabrio sha ka prthai Kabriyo siya bagan kagas no si re anda kala khai tai klum ani kala klet igi de jing so si baro na mar itai klung em ikam kemen bai la khai tai klung kata ka jing kha bai tai klungi kalong ka ba kham kemen ban ya kata ka jing so si nga kwa ban ong vi kan sadon ka jing kha ka ba kraw aga jim ka jong fi kanum sakut sa mo kan ka jing e finum sakut sa kata ba fi ya shem ka jim ka jong fi kumu klung badan ka kpo sa aga kpo wa ban mi na ka kpo ba nganget ba ni jing e ka jingale ka ba pi shem em ka ban mi no kanum sa haju kan mi bat kan kano sundan ban menta pi ling a na mar ka sa ka jim ki jong pi re andala mi no kan ka jing pang andala mi no kan ka jing stom andala mi lut ni ki ji e bar ko em pin kemen long tik ko mala khai khulum ka wan ka jing kemen pin da kha si sha kan ka jing le bar kan mi no sundan hang ta kan wan ka jing kemen ken ha ka jing im ka jong fi mono bala ban le ka ta udai tong try phim tip lano ban kha ki bri ki ba armet im ju tip ki doktor ki jubu tarik tambah kim jula ban bu ya ka tarik ka badai da ki tip bon sakha tadai ta ko aban ong fi habala pun ki jing e habapun ki jing le habapun kita ki eki ki bosno cm kan sakha ba kan sami ba kanum la ban shongsa ha ka jing ka jong pi ka haban mi ha ka wi ka ski ko mongong fi man dan tip ya ka ski la non re kan sami haka por ke jong try na mar ka por ka la bu do blay bar ka por ba kan ke jige kan mi ru ka dai haka por ke jong blay tading ta nga abang puli ka tien ke jong blay ka i na ka sam mo ka balai po ka tien ke jong blay ka pen kan mau biang pleng u blay la ban pen kan la ban pen kan la ka bible ka ong hang ni ka jingyam ka la ban sa shimit en re ka jinkmen ka one min step mo ka jingyam ka la ban sa shimit kumba ka don ka miet mo bro shimit gila tiak menta kala sedang syai bar ka dei kata habala syai ka bamut hi kawan bat kata ka jingkemen min miet kala ban sa ka jingdum ha kata ka jing susi ka jingyam henry menta kawan ka jingkemen kumba kata ka badum ka lek no kawan ka basyai kum ju ru ka jing susi je fi kan lek no kan wan ka jingkemen ka khot ba khat we ka ong me pin kala jing shat ka jing susi jonga me la lek no i ka jan khan jonga ban me la pan po yang ada ka jingkemen kan mau di try uba au ba pin kala jing shat ya kata ka jing susi ka jong pi di try uba la ban pin kala ka jing susi ka jong pi pin kala jing shat ka jing susi bolot no aru ita ki jan khai le si ki dong ki jan khan ki ba thar ke ba pipi kop menta kya rom nang si shapin ya ban yeng ru sngo wet kata ka man sim ke jong pim dan jing lai lot ka don bi ke jing wet ka don ka jing ka si sha pi sngo leng a han re ke ta ki jan khan ki ba thar baro kita kin salot no kin salau no bo blay un lot ya kata un lau hi mo ui kata ba finyo kupat ya ka jan kup jong ka jing kemen jan kup ke jong ka jing sup tading ta kala jar ko por bo tryam ula ban pen kala mo pen kala inget bau syaitan ro inget ya kata bu try ula ban pen kala tading ta bangi puli na ka tien ka jong blay kenau syaitan inget bu try ula ban pen kala ai yau mau show pu mo ngipet ane ka tien ka jong blay na Matius no basau ka khot ka balai ong ti hebau tau non pen choi lo wan ha u lo ong la da me long khun u blay to komi gi mau bikin long pu to hukumi ni gi mau ban long pu u tep bau u jisu ula ban pen kala ya ki mau shaki pu pinget ne bu try ula ban pen kala ya kita ki mau teng teng gi jinge ki long ki mau siang ne
มันเป็นกลาเนาะอีกีเชกิตะกีปูพิลาบันบามเมาเสียงจุลาบันบามอุเดยปูบลาบันบามตอนนี้ตากะเอะท่านกะจีอิมกะจงพีมันตาแต่กะเอะท่านพี่ชาวิกันดูเมาเสียงกะจีอิมกะจงพีเรื่องตรายเป็นกลายต่อเมาเสียงngay se ngay un pen kelai kata ka donut mau siang ru ni kata ka donut mau un pen kelai sya ka donut do ka babal ka ong kata habangi pulin Ezekiel ni i kata mon Ezekiel ka balai pun riu dekat ar pun riu bu try ong kum ni kani ka jingkela ka bala hitang try ban pen kela ar pun riu ka ong ngan ai ru ka donut thamai pi ba ka men sim thamai di ngan bu hapo jong pi ban ngan klau ya ka donut mau na ka do jong pi ban ngan ai ka donut do hapi ban ngan bu yo men sim jong hapo jong pi bat ngan penya ya pi ki an jong ti fin rakhi jing bishar jong bat fin le ru ya ki hang ni utrai ong ngan klau no e ka donut mau na pi ban ngan ai ya ka donut do baru kular ru ngan penya fi ki an gi jong bat kum ta fin rakhi ki jing bishar jong fin le ru ya ki ka bo mut pin se shakri u blai la ni lok jong pi u e ka donut ni don mano ki e donut u blai u lan pen kalai ka donut mau ka jong ki but ka babel ka ong ngan klaw ta ka donut mau na ka do jong ki but ngan ai ka donut do ken ha ki but ngan bu yong men sim jong ha po jong pi bang ngan penya pi ki an jong ho utrai ong ngan ai men sim ba khoi ta ding ta men sim ja khlia men sim ba man men sim poilin men sim u poikin sha ni baro kini ki men sim prai ki men sim jingdom ki men sim ki ba penjot eu breu kini ki men sim syaitan ksoi barok kin pet o bleu ong ngan ai yo men sim ba khoi jonga pi ngan ai da ka donut do ngan ai men sim jonga ba ka donut jonga happy utrai ula ban pen kelai ya ka donut mau la da ula la syaitan ula unget bu utrai ula an pen kelai yo mau sho pu nget ru ya ka donut mau u bleu pen kelai kin chakata ka donut do ka donut ka bejam ka donut si shakin ka balawan snow tu baru try u ong kum ta today ta kwa banong ni fiki ni ka sngi ka bamenta kala don ka wi ka poru bau jisu let shakata ka yin khawai mo hapo kana galilea kala don kata ka jing khawai shong kurim ma kata ka yin la invite you jisu baru jisu la let kata ka yin but ngitip ya kata ngi puli yonas nong ga ba ar ga net khat manin kong ter ngi hang ni ba anda mo kilai don kata ka yin khawai kala de ka sngi ka balai bat ka wan kala lut ong ka tin ka jong blai pagani ka yin kala de ban le ran ka bible ki thu yangi khat ka balai ong habala lut ka wan ka kmi jisu kala ong ha o kim don wan shu jisu la ong ka ngadon kami pa ko ka briu ka por jonga kampat poi ka kmi jong ute kala ong ha ki shakri ya ka e ru ya ka bon ong api pin le ken tiladon hang tan riu kita ki kraum ki bada ki mau ya bolo knang na mata nyam ka jingpen ko jogi ju ki bangyam uwe kat ar ne laimon u jisu ong ki to pendap kita ki krada ka tila pendap shonye ki anda kumta ulo ong ki to tong menta to ra ru hau nong sanshar ka jing khawai te ki lawan lam ti anda utau nong sanshar ka jing khawai ulamat ya ka bala penlong wan but tip nang no kalalong henrei kita ki shakri ki balatong ya kata ka kila tip utau nong sanshar ka jing khawai ula khot ya to nong lek kurem bolong ha ubreu boro ula jubu hakmat ya kawan ka ba bha ningkong ba anda kile di bha sai ka ba khamsni me pat melatin kai ya kawan ka ba bha hadu menta ya kani ka ba ningkong na ki kamba jong jisu le akana galilea bat ula pen pau ya la ka burom tigi senran je kila nget a ongi i hangi bau jisu pleng ula pen kelaru ya ka shakawan ya ka ta ka blood shaka bathiang today ta kwa ban ong fi ka gm ka jong fi menta kam don jingmat kalong tasteless ka gm ka jong fi ka blood don jingbang don jis ngotenat ka ta ka gm dai ka jong fi bo ne tengau jong fi ha ka ta ka gm ka jong fi man la ka ski ka don tang ka jing blood kam don ka jingmat what utlit jong piru am don jingmat watang man bam mandiru fim nang shu da bam ya kanu ru kam don jingmat utlit jong fium an jingmat namar balai ka jingim ka jong pi ka kalabalat tading ta kha ban ong fi ka ne ka ski utra ula ban pun kalai ya kata ka jingbalat sha ka jing thiang ya kata ka bam don jingmat sha kata ka babang bar ula ban le ya kata lada ula ban le ya ka ne kana galelia upen kalai ya kata ka sha ka wan un pen kalai ne ka jingim ka jong pi un pen kalai ka jing dai ka jong pi un tunga jong pi na kata ka ba blat sha ka ba
thiang baga aingo you blay bola ban le shibun ki kamba u jisu ula ban pen imru wat you bayap ngi ka bible dan do laisin bo jisu pen im you bayap ka baning kong ka dai bo jisu pen im ya ka khon ka jong jairus kalayap dan bala ban pen im biang reu jisu ula pen im ya ka khon ka jong jairus kasaka baar u jisu ula pen im ya uni usamla u khon jong kata ka reu kan thai ula yap bat u jisu ula pen im kamu upen kalai ka jingyap ka jingim bat saka balai u jisu upen impat ya u lazarus u balayap upen impat you Lazarus so ki bahaying basem ka Mary ka Martha ki la do jingkermen barabu Jisu wan sa ka jingtap kyang try melawan ni para jingi ulayap ni puli kata mo ni puli ni ka por menta ni ka lunong ka bakhatway ni ba neno ka ni record ka ba laipo kendai ka Jisu tu lo ong tu klino yu tu mau khang ka Martha ka para jong tau ba yap ka ong u go try ka tau lo yu tung na ba ka ni ka long ka ba saus ngi shisha ka kum ka jing pet jongki ula yu tung na marula dan saus ngi ha jing tep ula yu tung ngakwa ban ong ifi ba Jisu ula ban pen kelai kata ke yu tung sya kata ken ka ba itnat ula sna utung Lazarus salum jing tap re upen kelai yau tau ba yap yau tau ba iutung syau ba impat badeng ta apa kila kliu tau mau khang Jisu uyang hakata kalum jing tap buang Lazarus mi na kata ka bayap wang kumno tengan pulih ni ko ang andau lala kren ni ki baru ula perta daga tien ba jam wang ko Lazarus to mi no ko ta wala yap ula mi no bar bala te ye ki ki jat de ki jain sop ba ye ka khmat jau la te saudong da ka rumah Jisu lang kita light no you but to I ba on light no ani ni ai ngo you try open imru you Lazarus ubalayap tading time ka jingyap ru kamla ban batte you Jisu ulayap ha ding pna lai ski lai miet udan halom jingtep shisha ula dei ban pot henry ula pen mi pat yala de na kata ka jingtep nama uladap ya thu lupa buongan sami pat bat ka jasi sya thik kumta ban ka kwa banong ifi komba ya thu lupa ya ladi ba un sami pat ya thu lupa ya firu agan negasngi ba firu pin sami pat na kata ka ba put na kata ka ba blat na kata ka ba snosi na kata ka ba ktang na kata ken ka gm ka bam dan jingmot un pinmi api nang ta ba ka gm jong fi kan non ka gm ka ba dan jingmot ka gm ka ba dan jingkerman ka ba dan jingkman ka ba dan jingsuk kabadan shisha ya kata ka jingim kabadan jingim mo ka jingim kabadan jingim un pen mi pat ya fi bar kamdan ke ka bamla bar tra ya thu lupa ya firu hagan ka sngi baula ban le kum ta bangi pai ka testament ka badem rungi bu Jisu la ban pen kelai kita ki thang jong ka mara sya kata ka ka babang lada ka tangga no try ula ban pen kala Moses hoi ula bo itau ding do ju hang ta kita ki tang jaga mara kila kala bangken tani tang ka an pulir kita ka dekot kan ki por ka bamenta abang ki puli Exodus long ba khatsan ni yang ni kan ka dekot ka ba arfu ar ni yang to ki tang ka mara ni yang to mo ba kala don sita kita ki tang ngin puli dekot arfu lai ong timen ba ki le poi shamara kimla bandi ia ki jo kamara na ba kilak thang na markata lakot kerteng kamara ya ka uta upat ba ate ula khnyom ya Moses kida ong ngin sadi ayu te ula dwai ho try ula pen eu ding u ya ubahaba ula bread agdi kita ki ken kilabang pi try jungi ula ban pen kelai ki thang syakiti ki bang badeng tang kwa banong fikam dan kan no kabam la bat utrai tadeng ta un pen kalai ke jim ke jongpi un pen kalai ne ke jing dai ke jongpi bonu tengah jongpi un pen kalalut na dong shadong bat pini baga jim ke jongpi ru kan kala baga dai kata pa ban ong fi gum ko kurim yai duai
yai mani yai aro wat ju shim ya kanu ke decision ke babakla wat ju kren ya kanu ke bathala wat ju tim ya ladi ban ong balai lak hai ngai skini ke perthai balai ngai kendu bau ni briu ngakwa ban ong fi ke sngi ke borok ya trai lang na mta ke jingba ya kita ki ba eat you try kini ki borok ka pen kelas ya pikong kan ke jingja am kan pen kelas ya ke jim ke jongfi ya ka ba pinget bau blay am udai u blay bala ba pin sai i dal jongki kmat ki jongfi ya ka ke bau try onle tani ta wat do jingkerman ngakwa ban ong fi ke sngi sedang ban bam sedang ban di no sedang ban lekmen namar ba labun sgi mentafi klem bam klem di show pim yo tia yo dem show renga kren nga dwai ru na ka banta jongpi hang ni ka por ka mentafi yo ya ka ta jing tengen pin yo pa ya ka ta jing bang lak thang palat na pin yo ya ka ta jing bang pila snosi palat pin yo ya ka jing kemen an pen kala jing sha sha ya ta ka jing snosi ki jongpi bagi jing yam jongpi an pen kala sha ka jing kemen na do mentafi nom yam show ba snosi ren fin yam na mar ba phis ngo pin yam na mar phis ngo iet yo jisu pin yam na mar ki jingker ku ke bo bleu ker ku ye fi ya ke bo the se ke ji im jong fi ngine dwai ni ke por menta ngine dwai try ni ke por ngadap de ke jing kemen de ke jing sungo ba cry me try mga yo ban kren ni ke kubor try ni ki kun ki jome ba ai ngo try ba ke tien jome ka dan ke jing thu lopa try jisu me de bi thu lopa ba me men mi pat na ke jing tep ba ke jashi sha thik kumta ba ga ni ke skin ko try ngatep ba ni ki kun jome ki badan ha ka ke jing tep ka ba kenjaman sim go try kin mi pat nang ta kum kita kinong job ki jong me ken mi pat na ke jing thang ken mi pat na ke jing blat ken mi pat ko kan ra try na ka ta ke iutung jong ke jingim but pin mi pat ha ka jing sma ubi pin mi pat ha ka jing thiang ba ka jing bang ban nganget kan ne ka ba pun na do menta ka ski kan mi no kum bala pun yo khulung ba deben kha menta ha ba pun ye kan ke jing pang jing stom jing thang jing si baro ken mi lot menta hi ba ha ba ka la mi ka wan ken ke jing kemen ha ka jim ke jong pin na do menta ka ski ha ka kertengu jisu pangada duai ngada kerkui pindo mentagasngi iki barokin jalong thamai ha kertengu jisu nong penim amen ba amen amen try kerkui pi ho ngin sai kindo pila wan ru shaka center ke jongi don hang ni open nong thamai nong kriem ngadon ru aga ne ke jaka ka ski ba ar si sa jan hol ski balang ru ngadon hi teng teng but ski ba ar si sa jan ngadon mindo ko por katway ba jamin step Bangin si kendo akiti por akiti sngi badla da phikwa abnuan shi shikriru kasi Sunday ngi dan hang ni po maulai nong kwar ha ka por khatway be jemin step badla da phikwa abnuan shi station nong thmai ngi don ka sngi try ha ka por san be je janmi utran kar khui phi ngin se shemi phi gi don ki we gi shikriru ki jorong plat nang batai hang ni to pilaban petru shakitu ki episode jogi batai ki programs ki jongi utran kar khui phi ngin se shem pa shay ka sngi ha ka way pat ka khubor step kubleshibon amen.